Yoroi utrai perlok sesir pat mangai imina mersyang gawan man pediang skop hai phi sesin pat sha kan ga YouTube channel ka jing panthamai perlok be junga shabangin sedang man puli ka ktien ka jau blei to in pedam kle ha ka jing duai au blei pa jingi ba baneng sem utrai ki try alpha ba omega upsdang ban bakun disu be junga hane klemat ngi wan da ka jing skowret ban wan ban aingo eki baro ki ba me mla le na ka banta ka jingi iwe piwe shisha atrai kan ran mi yengi hadu kata ba mem chira eno no yengi wat hapadeng ka jing ma ka jimen saw ka jing pang ka jing shitom le ki por ki jingai na me bisu be jonga hane khlembat ka karpar na me sko phaban dan kalang bat ngi chwa bangin puli ka ktien ka jong me to ai ngi ka jing nang ka jing start ka jing tho ka jing shampang bangin la try kan rat man puli ba sko tho ha ya ka ktien ka jong me try kan rat hane khlembat sko phadan kalang ru ba ki brio ha kalai satla ka parthai ki bran kam ya ka jing yarap na kakti bas bon ka jong me ni don kam trust e junga ya me na mar baklem ma me ngi long ki brio ki bathalli yarap trust e junga ngi bat pha yo man sem ba khoi bon wan ban yalam nan ti yangi ni long tu ki nong pop sko ba ma ngi kita ki pop ki lat ki let ki ringkang ka jongi ki bangi ju paso sim me mala ka si ka por ka jim ka jongi me ki ne barong i pan yo i dem ha te jesu amen parlok menta ka singi ko ban ya sam bat phi ba hato ka long pop ladang gisngap ya ki secular song ne ki jirwai jo ka parthai bat ngate parlok be jonga babon na pre jongi ka juwan ka ne ka jingkali ha ka jingbo jib khat ka jongi parlok in phai shaka bible banyo ya ka jubab jong ka ne ka jingkali ka jongi tongi ya pet parlok be jonga bargin pet ya ka jubab ka babet oi ne e bat ka jubab ka dai ka shong ha ka jirwai te ka baning kong e parlok be jonga ka dai ba te ka baning kong ka dai ban sko thu ba ublei ula ai ngi ka jirwai ban sko bha bagin enjoy yaki ngila ban i na ka bible hi ya ka nuksa ka ba crow ka dai habangi pe ya u david u yaro badumane ya ublei da ki jirwai ar samuel kalnong ka ba ar phuar kad khot ka baning kong hadu balai ka ong but u david ulakren ya ki tien jong ka ne ka jirwai ha u try ha kata kasngi ba u try ulapalla ye u na ka khti ki nong shun jong u baro but na ka khti usol badula ong u try ulong u mau siang jonga but ka kut jonga but unong pan im jonga u jonga ke u blei u ba u mau siang jonga ha u ke ngan chania kasti jonga bat ka reng ka jing pen em jonga ka kut bajrong jonga bat ka zakari jonga unong pen em jonga me pen em yanga na ka jingle jubor la i parlok be jonga ba david ujiai ruai ba du yarop nen bram ya ka khrteng ka jong ublei bat ula ya chaprang bat yai mane yo ublei da ki jirwai pe yo david bat ya ki nong ruai ha ki tu ki por ki pendan kam ya ki jing ruai ban mane bat yaro pendan buram ya ublei ha ka por bakira ya ka sundok ningkong chronicle ka long ka bakhat san khat bakhan reo ka ong bat u david ulakren ya ki rangba jong ki lebi bakin thung ya ki para jong ki nong ruai lem bat ki tiar jing tem ki nebel bat ki dui tara bat ki sing padia ban pen sawa jam bat ban penjam la kaktien da ka jingkemen perlok hangni ka ong ba kila penan kam ya ki tiar jingtem ru ki musical instrument ban penan kam ban yoro ya ublei bat habangi pet hakiyeng mane menta bon na preng juki ki ju ong em ya ki tiar jingtem ban tem hapo ka yeng mane bat habangi pet ngila ban tem yaki lada ngitem ya ka ban pendan buram ya ublei u david ulatem ya ka harp ban pen jai ya usol henry kadur bapla kabangi yo na kitiar jingtem baki angel habneng ru kirwa yaro ya utrai job kalno ka balai pu prat khat bahnyo ka ong haba ki klor step kilarwai lang bat baki khun ublei baro kilayarisa namar ka jingkemen lucas kalong ka ba ar khar bakhalai khat saw ka ong bat kindit adon lem bat uta u angel bun bha upai ba kabneng kida yero ya ublei kida ong ru kaburam ha ublei ha ki bajrong tam e
บัดหากระปัดไทยกะจิงสุกหาประเด็นกิบเรียวหากิบาอุสโงบาเอที่หังนี้อีปรโลเบจบักกำดันจิงปักลาหาบางอีเต็มเนงิสงับยากิมิวสิกเนกิจิรวายที่กำดันจิงปักลาบัดกับมิวสิกบันรวายยารบดันบรมยาอุเบลที่กุมโนปัดยากิจิรวายประเทศกิบัมดันเบลฮักกีกิดันกิจิรวายกิบลองนอร์มัลกิบรวายชพังกับมาเรียงชพังกับจิงเอียดบัดกิลองkiba normal kibam long persha ya kaktian ke jong blai bat phila ban ngap yaki lada kaya manjur bat kani ka dekhot na u philipi kalnong ka basa khat bafra ha ka bawai no ko para banget ki e ki bashisha ki e ki badan buram ki e ki bahok ki e ki bakhun ki e ki ba itnan ki e ki ba dayaro lada don kanu kajing bha balada don kanu kajing yaro to phen ya perkhat ya kini ki e ru menta don bon bha ki music ki bam ya hab bat kane ka khten ka jong blai bon ki ngap ya ka jing ruai ne ka music namar ba kadan ya ka sur ka basuk bat kan mang bat basngau tinat bat bon na preng jingi ting im ngap ya ki lyrics ki balat ho music ne ki jing ruai ki long ki baklan bor bha bat ngi de ban fikir habang isngap ye ki bat habang ishim ye ki ha ki jingbo jing prakhat ki jongi namar ba kadan ya ka bor ban pen kong ho ki jing ruai ki badon ya ki lyrics ne ki jing tho ki badap dang ra ka jing smai ka jing tin si na ki tin sang yem de ban skap ye ki kham tam ya ki jing ruai rap kiba bon dap rejungi ngisngap menta kiba dap tang da kini ki ketian sudah kini ki fokus ya kajing bam long khoi kajing long do kiba fokus betang ya kajing kwa jong ka do bat bon bha ki secular song ne ki jingruai perthai kiba fokus ya kajing long bam ji yap bat ka violence bat kani ka ju phet ngai bha na ki e kiba long khoi mne ba bha bat ngem de ban ngap ya ki kates ka basuk parlo be junga ka ba phi phila ban le hi dala de lada phikwa ban ngap ya ki ne jingruai perthai kali ya kane ka jing kali halade ujisu un ngap ya ki ne ki ruai kidan kam mansko thu ahang ne parlo be junga ba kaktian ka jong ble ne ka bible kam shimla ong ba ki jingtem ne ki style jong ki jirwai ki long pop ne ki long bam kho kumta parlo be junga ngim de ban ngap ya ki jirwai heavy metal ki ba pen kongu khle adu wow ki ba om so thu ya ka ka lyrics ka ba ki ruai ndai tang ya ka heavy music namar bangi ngi de ki kristan ki nong bor ki jong ukris bat habangi ong bangi ngi de ki nong bor jong ukris kam sha yangi bagi skap yakom kine ki jirwai ka music ka ba bha e ka de ki jirwai ki bayaro bat pendan buram ya ublei bat parlo be junga kumba ngala ong ba phila ban skap ya ki jirwai ki balong normal ki barwai phang kamariang ki barwai phang gajing iet ila ban skap tiki balada ka bam ya hab bat ka khtien ka jong ublei sngo bha jingai no naki tong ine kan ma parlo be junga ya ka di ka khtien ka jong ublei na ki philipi ka long ba sar khar ba phra ba ki e ki bangin de kin long ki ba shisha kin long ki ba don buram kin long ki ba khoj long ki ba hok kin long ki ba itanat bat ki de ba ya ro ya ublei tong ine kan mau bhangi kum ki khon kristan e ki bangi le kan long na ka banta ka buram ka jong ublei tong ine kan mau bha parlo be jung ha bangi ngap ki jing ruai khamta ki ruai perthai menta ki bon bha da ki ktian ki ba om ya ha bat ka khrien ka jong blei ti par khat bha ma phi kano ka jirai ka ba phin ngap bat kano ka jirai ka ba phem de ban ngap ka jing jet ka de ka jong phi ba ha tu ka ya hab ne am bat kane ka khtien ka jong blei na philipi ka long ka ba sa khat ba phra to blame kar khui phi we in second do byang pat ha ka video